ki khubor ka batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki Nonghikai School SSA ki badan hapo ka Shatri Jongga Meghalaya SSA School Association kila shimya ka rai ban penlong da ka Jaïaw rally ka bajai haga khandai trik upunai naiwing arajar arpuway kom shibenta ban penpau ya ka jing persha halor ka jingle menti jong ka sarkar haga bayadei bat ka jing pensa ateng ya ka jing seo tulap ka bala kenjo menta sya ka san banai kenti. Presiden Jongga Meghalaya SSA School Association uba Aristotle Rembai hau kerwa bala phak shikilat pakai khubor uliyathu bayagani ke Jaïaw rally on sedang na Jaïaw lom Jingthang Briew hagapor khat wei beji minstem bat an sapenkut pat hamadan student kabadan ha Jaïaw da ka Jaïaw lang. Hakabayadei bat kani ka seng kala kerpat yaki Nonghikai School SSA bakin wan ya shimbenta lang hagani ka Jaïaw rally kenang maka jingdawa akan dup long ka bajam. Protest nakaliang Jongga Meghalaya SSA School Association Central Body kani kalong ka jingpentip syabaro ki Nonghikai SSA hapo ka Jela Meghalaya hakabayadei bat ka peaceful protest ka mass rally bat ka mass gathering ka panlong nashai kasni kata ka khandai trik jong 9 November ar pawai pentip syapi ba ka route ka bangin sedang ya ka mass rally kandai nang te na po Jingthang Briew Jaïaw bat ngin yai lang ba ka Saint Joseph nang tangin poi sa Robot Hospital nang tangin yai lang ba ka Mau Main Road in poi sa Motran bat ngin penkut hapo madan student bat ngin pentip ro kandon ka meeting hang te hapo madan student bat kapor ka bangin sedang ya kani ka peaceful protest kadai nadu kapor khatwei beji men step hadu kapor lai beji janmit bat nakaliang jonging ina kentu ya ki Nonghikai SSA bakin yawan yeshimbenta sakani ka peaceful protest bat kumjuru kin boat ya ki safety protocol ki bala ai da government hakabai dei badu COVID-19